ban yoi ya ka eke basiu phim don kam ban le eru Henry ban yoi ya ka jingpha pidan kam ban trishitom berkata kalong ka jingshisha ban i ya ka jingpha pidi ban trishitom pila ban kelinga balai namare ka jingpha pidi ban pej Henry ka jing snyupat ka bang yoi kumtu kata ka jingpha kalong ka eke bangi haban pej man laki por hadu bakut ka jingim jangi de hangta ken nginyo ya kata ka jinge de ka basisha piyoi ya ka hangne hatu pikan mau mga post ya ka way ka post hapo ka community post ya ka sen jong khandai ka respond ayo nang tu kalong ka jimbakla om dere marsan yoi ya ka ni ka sen ki yoi lupa ya ka jimbakla khandai sen san ngatho asaw pholai kim shem la yoi ya khandai sen way khandai sen ar khandai sen lai marter Henry ki yoi ya ka jimbakla khandai sen san sapusan tamanga tho angni saw pholai kim yoi hakani ka sen dan khandai tali ki badai Henry ka jimbakla tang shijaka Henry ka jimut jongi ka focus pe directly ya ka jimbakla hakata ka jinge de jongi shilok shi samla shi ying system kani ka ju ka jia khandai sen way ka badai ulok jonga ulong batre shitom khandai sen ar khat phara ulok jonga ulong ubriu badap ta ka jing sngorit khandai sen lai ar phuneu ulok jonga ulong bastat khandai sen saw lai phu Henry ulok jonga ulong maru blai artat Henry khandai sen san saw phulai ka jimbakla ni thau ya ka jimbakla ulong ubadom pej ulong ubadom riang man lagi por udom utrei shitom palat hadu bom yo por shu bani yarap yang hayeng asam are ya kita ke badai phim yo ire khandai sen we kalong ka badai ulong ubatrei shitom phim yo ire khandai sen ar khat phra kalong ka badai ulong ubas ngaurit phim yo ire khandai sen lai khat phra ulong ubastar phim shem la yo i khandai sen saw lai phu Henry ulong bariu blai phim shem la yo i phim shem thau ya kita ke eke badai Henry ngi pej ngi khmi bha ya ke eke bom de hatu don bru hak perthai ubam dan jimbakla hak jingim jangu la se bandon ubru hak perthai ubalong janai ha barok kiliang kata kalong ke eke bom la ban long badai na kata kadaw hak kata jinge de shilok shiyeng sisem pej ya kita ke eke badai hak jingim jang ubru nai thau ya kita jimbakla ada fi ya ke jimbakla phim di ban nyobin phim di ban nyon ya ka jimbakla jangu Henry ngi de ban ges nokti ban pen pej yu balai ubakla tongan kami ya ke ki babha ha ubru nginam kami nginam thau ya kita ka jimbakla ya kita ka jingduna ya kita ka jingtam ha ka jingim jangu ngange iskem bapila sngautho ya ka ni ka parchi jokani video janga mantagasi ngin second do ipi ha ke bi part video tar hadu ta por play unkur ku ipi